Kakot kubor rupang hennekas ngi kalano jingerap shahendriu tili kilong yeng harilom KHASI jantia hakasin ke bakhat lai da ka basami gitiar ki jingthia bat ki jan saat kani ka jingthmu balakershan da ka jing ais ngobha jong ki patba kalong banyarap ikilong yeng ki baduk hakani ka por Kristmas bat Snem Thymmai ki bayo jingerap hauni Snem bamenta kilong ikong aipor si emyong ibana latlingkhoy iweitira nongphot ibana nong umlong maukinjang ikong dering runtathyang ibana sning nongpedeng ikong sikir jana ibana maumaram ikong royalty lamurong ibana kendong tuber but ikong priwel kaya ibana musnyang is jantia hills kadnong idap da jiksong no ka bakraw ya phi wa phiala ban ya ai bat ban ya rap su phai yang ki baduk ki basong te kadnong idap da jiksong kemen ka bakraw ba phi ba ublei nang kar khu ya phi kham tam ba phi ni yo na ka por phi ya rap yang ki lo yin ki baduk ki basong na ka wi ka Snem ban ya long dan kum long dan ki ba kot ki badan